So sin pan ngai khuplei nam ta jong phi baro ki man parabi jonga which is what my take ni channel ka jingi lenti benang way to heaven play ki ting su ni on kul kho ku do e ka chem ke jong phi play na yo on slide chem ke jong phi play na yo on plan kam ke chem ke jong phi lo nang ye chiu na koi ke por nang ye san na koi por nang la su chu gen ya ka ba nang la man shakri ya ka teng jo tai nang klan chu a ke long man sim ba nang la su chu man yeng wan put scam ya la di wan kham scam ke jing ke jong phi hallelujah amen ba ublay unang percaya bo de pi ba kalau ke jing persang na kalian ke jong iru ke ba inang la su ba la jing hikai kom ke jing ai man sim ko jing tu nam ta jong pi gen pinang san ha ke jing nom man sim ko jong pi ke jong pi ha ke ni ke sia ke ni ke pom ta ka ni ka ngana ka ya ka tin ke jong play na ka kitab ecclesiastes na ka nam khatwe de khat ke khandai ta ka ni ka tin ke jong play ka ni ka long ka ni ka khat kan kham tam e yak ki kon samla ka kran ya ka ni kham tam e ki briu ki ai ki khna samla kran hai ka ni ka khat ka ni ka budun kam ha nam ta jong phi kum ki samla nam ong ta ki samla nam ta jong phi ki briu la long ba ki long ko me ka dei ka chu ka de khat ka tin jom ka kran lang baro andai ka ni ba ka thau ha e ki samla ma ki kon samla ha ki ni ki si man ta bon ba ki kon samla pe kim tip ila de ki jot ki sudan hatang ha ka jing jot ki sungap ha ka jing di kya jing di drugs nanta ka jing di cigarette jing di biri nanta hakikam khalai hakikam auria kunta tetel hakikini ki social media chate shakom kunta tetel ki kon samla menta kita nak pernah ke sha terap kat sabab hai ke sha pensoi kita ni ka jing kulit kita ni ka kam ki myok kam ki bon bersu shongjing ki bon bersu ya shalom shaneng kunta tetel pe ki kon skim dah ki skim ta ki kon samla kita nak pernah ke sha riam hapring ke sha tunju pada hapring ke dia lenti ke ji kalong ke badap ke jing ke ya le dan de hakum ka ni ka por nganang pi ko ki prabi janga kenmal tang ke ni ka wei ka ba fidan kam bantip pide manong fidan kam man itu ya ladi fidan kam ke no ni itu yang ta bla thau yak ji mi jong tung ni pulai ka ni khat ka ong kumen ka ong tole kemen ko somla hala ka cilong somla bat tu ka dolo jong me kan kemen ya me hala ka sini ke cilong somla jong me bat tu ya ha ke lenti ka dolo jong me bat ha ke jing yi ka khma jong me hendrai kan mau me ba ublai on bisyar safang kini ki ba kan mau ke eki ka ba phi le kana no ka lenti ka ba phi ya ke ka lenti ka ba phi jis ke ka kam ka ba phi le kata ngamtip bat ki brer kimtip lese imei ba jong phi kimtip lese ki wei ki brer kimtip kan mau kani ka wei tin jom le ka boji maha kan mau ba ublai on sa bisyar ya ke eki baro ka ba mut ha ka si ka ba khat do ublai on sa pan jing ken ya ka wei ba wei ke jing le na ka jing em jong phi de ko ki para bi cha pa nam ta jong phi kham tam enam ta jong phi ki kum ki khon samla kidan ka man tip ya la de ba phi de ki e ban balai ba phi dan ka ni sla ba sai ke e ke jing thumu ko jong phi ba hundan kam de e ke jing thumu ko jing ka ba nin dan ni ka ba ni she shong she bam she di she enjoy she small ba nang ta ba sia ngap tang ke jing bu a jing ya di ya sho ya dan i bol am dei tang kom ta dei tip nan ublai udon plan ka ba khraw nam ta jong phi ublai u khna na ya pina ha ka ni sla prate namal ba pin ai ke jing mane ke jing ya ro ya ublai ba pin trai jin ya ka kam ko jol pin kit ken ya ka leng kor ko jol ka bible ko aba to kit ya ka leng kor ko jol utrai ka padang biang ka kata ka ba pin samla namal ba pin samla pin lai lut pin klan pin start pin la namal sana ba pin kit ka kam ko andala teman sabun adon lam adon khon abun kiting ba khli abun kiting ba kiting khli aka yeng ka sam man pendam man penbiang ki khon ki kum ta hakum kata ka pot pat ni duna no pat ya ka pot begin Aisyah ublei tinak ta ta pen ba ki bun ki long ba ki long me ting ki pa ki la ban wan ka je sen nama boleh la bun pelat kiting dawah ka yeng ka sam
ki hapendap ya kayi ngasam hablanan kayi kiton ki long ki pa hakini ki skim tang nalap iba wat si sandero in habli trai habalak la persang banyak keli ya ki balai si sandero fitrai nama ki ju ong ya kani ko le umno haba jinja bun ki jing dawa hapendap katu bun tang ki jing dawa lada dambela kumno on yo ba kumno on kumno kita ki bre ki batolot ki jing macam berkat handai abang ipet hakini ki sim ta pet ba ki bun ki bre andala khamno ka karta kita sakte sakko ki bar teng lada ki bre la teman ke jing jinja ki ban je seng hab subitin hab sialam teng la supen jinja ki bahi ngasam kumta teter kat ka kin job ka khat nam ta ki jongi kat padang piang ka karta kat padang piang ka bon mat kat padang klan ko mat kin job ka tu syakri ta to kit ka leng kor ko jong play ta andala pinla ya afla no ka karta ka jong pi pan hang ta pa ka kam lang ka jong pi pinang kinang la ka ki we ban tam lo dan kam ben menta kat padang samla ka padang sat na klang ka phat ka jong ka dang piang ka por syakri ta te ka jingli ka lang hakani ga por rom ta ka ban bonam ta jong pi ko ki samla pa nam ta jong pi ba ro kumno ka ji em ka jong pi kanu ka ji af hang no pi ya ya ka ji em tu ke e ka jing em ka jong pi ba ppm ke e ka jing em ka jong pi what is your life on ka tin ki sma ke e ka ji em ka jong pi ke e ka jing thu ka jong pi ka ba pp dan ha ga ni slap te nama ka to le ka man kum ki samla le man hala ka jong ka don tu ke e ka don ka jong pi ka pa le kita bro khamat ti pi ke i ba kata kani ka lenti ka dei ka lam ba dei to ya ja kata le pun ka man ya de ni tangkawai tu tip dan kaman tipe tangkawai bahasa si ke bakado ublai sapan jingken ya ka wai pegawai ke jingle ke jang nama ka bible ka amba in ha ai jingken yang pan ke jang blai ka wai pegawai kat kum ke jingle ke jang pi lak lang ke jingle ka ba pau lak lang ke jingle ka barzi mat ha ka akhir ke si ublai sa bishar ya kita ki bare ki jang ublai ki barre ki jang ubreo kemudian ubreo la ulale kapas nia barre la ondan bai e bai ublai on sa bisha dia kata ro nak tang ka no hakani ka ponta kumno ka e ka gm ke jobi kumno pipin ya la ka gm kumno pipin e pipin telun ya la ka gm ke jobi kat pada finang em hakani ka slap te ke e ke gm ke jobi kumno pm hato pm tang nam ta ka ba ka di ka kam sobha ki social media ani ki kam khana kam lorni tang ka kam bolla ta kam kunta tete ki kam jong ka do pipulut ka tang ki por kum kita ka sam ka pasis pa software ka ka wasaw ka angum na ka u david kani ka de jing do ai ka david angum na what pendam ya ka do ka junga haki ki baro ki bangan sulap miet haki ki bang koi ki ba mede ka kim ka mon jamai dan dengan sulap miet haki ki kam ki ba bamman mangan shang kita ki bre ki ba bamman dan dengan bam ki jing bam ki ba bang jong kita tapi haki ni ki ski menta di bon ki khon samla kristan ki jod bon ki khon samla kristan ki sakma namal balai ki pulut kai la jong ka por jwe ki sulap miet haki ki bam sei so lap miet le se ki social media lap miet ki mobile lap miet haki le kai game ki lap miet haki kam shang ki lap miet haki kam di ki lap miet haki kam ki baro ki sulap miet 10 kali juga por juga ane kim tip bat ka ki jingmut jong ka jim ki jong ki shu im la ki im khanda dan ki jingmut khanda da ki sokru siapa ngi im te ko ki para bi jong ka mun clear kani akani ka bom da kum no fi sokru ka ki jim ki jong bi but kum no pi im ya la jong ka jim ki jong bi namar to tip kan ka wei pa ko ka jim ki jong bi ko pa ko ka jing la jong bi ko oblation aga si ma khadul sa pan chi ken on sa bi sham te kata na ta kum no ko pi ya kum no ko pi kan kum no ko pi ki hab de ban long ki start om kum ki ba bi ne to ya pi kum ki ba start ka krin jong le ka ong shu kum ne ka ong namar kata to pun kan riano ikjing susi naga dono jong me but bu no ikjing smil nalaka do namar ka jilang somla mat ke jilang romba lang ba thala kamon haka jm ka jang pi ya pm pi soba pi le no ne to pun to bu no ikjing smil paro sharur
iya no iki kam sini baro seru berat lagi kita kam do baro andrei ya hakin hakal lenti ke jomle kata kita ba ublai wa nam ta sapi ublai to soba ublai khang ipi ba pi ne soba ublai khang ipi ba pin le kaman ublai khang ipi ba pin soba ya de ba pin kaman ya de le ublai ke ba pi le to tep kin ka ba ublai on sapan jingken ya kata to mina pe pol ubu ka jingkon tu ya Timothy ukuntu kun nakal nakasiti ka baning kong Timothy kal nang basar kat kharar kun ni what I yano no ru ban iben ya ka jilon samla jongme ka what I kin me ki bri ki bapet nate ki bapet nang tu ki bapet nak diang kaman ki no chis ku te kumta what I kin ban iben ya ka jilon samla ka jongpe ne I kin ka jilon samla ka jongpe kan long kin ka rukom ya ki we na ka jilon GM ka jongpe pe pol what I yanoi no ban ibe yang tilo sama jong me handrai to men lang ka rukom ya kita ki bang ngai ha ka tien ha ka jilong GM ha ka jing ha ka jing smor ka jing pe upol ukuntu ya oni usamla Timothy what I baki bri ki ibe yang tilo sama jong me na ka kam ka jong me kan lang ka ba ijli akhmat jeng ki bri kan ka ba ijli akhmat ki akhmat jong play what I ba me mit em ke kanong ka jing ka ba pin ijli akhmat jong play kham ta ka pin ja burong ya ka jing samla andai kuno otoman long ka rukom ya kita ki bangai ki bai iya me men long ka rukom ha ka jinglong jingem ha ka ktin ha ka jinge ba ha ka jing smol ka jinge tapi katang ka dei opol ba ko ki samla ko no phi em ke jim ka jopi kam de tang ba pin smol ha ya lai jing samla pin smol ha ya la jong me ki pa pin smol ha la di porlok ka jopi pin smol ha ya la de and then ong ka jim ka jopi na kita ka ba kham ko ka dei ba pin smol ha gan ya di hakmat ka jong nei kemudian pin long git karukom ya kita ki bape ya pi karukom ayu karukom ken kum ki bangai karukom ken baki bria baki pe ya pi kin yo ban ai ka burom syau bai amen kin yo ken ban yaro yo bai amen katan ke diga jingem ka joma ka jompi what I kin baki bria lit ki ba baki pe ya ka jingem ka joma ka jompi kin ben dan kin kran ben ya ka kerteng ka jom lai upol ukran ya kan ni hakasiti ka ba hakasiti ka jong syakin nongrum nakalon nong ba aat nagar khot ba at sa ka ong namar ya ka kerteng ublai la kran ben hapneng ki gentle nakabenta jong bi bai upol namar ya ka kerteng ka jong ublai la kran ben nakabenta jong nam ta jong pi ko bo ni kam ya la de ba ki de ki khon ki jong ublai de ka jingem ko jingi ba kam ya de ba ka ten ki jong ublai de ki breu ki kristan ka na saitan ka ka ublai jong ki ulong kom ta hikai kom ta ulong ta kom ta nakan ling ba ka GM ka jong gen la kran ben ya ka kerteng ka jong ublai hapneng jong ki ba me ki breu ya ka kerteng ka jong ublai jingi laplang kam kai no te nak ra bon ba ki breu ha pi ya lap pi le hikai pi le slok ru hende ye plok project of it ki kam kai ya ka GM ya ka kerteng ki jong nama bale nama yo se ka kom em ka jingi kam ye de dor ken ba ka gospel ka jong krus te kom ta ke ko ki para bi jong nakran benya ka kerteng ka jong blai hapreng ki bam ngai na ta jong a jong te ka jingli ka bang ka no nam ta jong pi kum no pi em ka ai ke GM ka jong pi ka ai ke jing thu jong ka GM ka jong pi kum no pi em ha ka GM kat ba pinang em ha ka ning slap kum no pi ya kum no pi pin I shaki we pa ki bri ki I ayo ling ba jong pi ha ka GM ka jong pi ha to ki I ne em ya u Jesus Christ ling ba ka GM ka jong pi ki yo mat em ya ta ka jing thiang jong kam lu na bo jong pi yo mat em ya ka jing shai ka jong Christ na ka GM ka jong pi yo on pule na em ya ka city ka jong Christ na ka GM ka jong pi amen the lada ki bri kim yo on pule ki lada pimna bel nuksa nam ta ki we te ku ki pala jeng ka nam ha kan ya por dong ka kidan kam ban pen phala jong ka GM kidan kam ban kli la de kidan kam ban yet ya la de yo la se kidan don ke pidang ya ha ka ta ka lenti ba me dei ban kam
Pidang pulut kala tu kapor tu jompi kapor tu pidang satu haki ki kam jangan ke pertai haki social media ki mobile haki kam lordi kam khalai kam di kam audia kum tat kapor tu satu malasha lasi pa anda la satu kapor akhim kapor pin soang pan ngam dan por iko ki para bi cha ani gari ba ngam kan ta nam ta ki chong ki somlang ka nam ta chong ki rang ba ki lang ki ru piran kam man clear di ke ke ji im ke chong what is your life ke jing tu jo ka ji im ke chong ka pi im ha ka ni sla par thai ke ga pi dan hang ni ke ka thong ka chong pi ha pi im ha to ka thong chong pi ka dei be tang ba pin ruspa ha to ka thong chong pi ka dei tang ba pin yo ka longi long sam ha to ka thong ka chong pi ka dei tang ba pin yo ka kam ka boi pit ba pyang ha to ka thong ka chong pi ka dei tang ba pu so phai la di tang kum ta ka la kut la fikir man tang hakini ki jong ka ni ka perthai ang ka tin job le ni long ki ba korte tam na ki bure paharo ai ke jing kerman ke jong pi ke jing community ka thong ka chong pi ka dei kin shatai shaneng ka bolong sha buneng kam dei hakani ka perthai iko ki para bi cha ai ka rukum im ke jong pi kan long ka nuksa ai ka rukum im ke jong pi kan long ka example nam ba ki wei pan ba ki wei kin I ya ka im ke jong pi kin aba kin I ke im ke jong pi ki wei kin yo ban ai ka buram shop le ba ki breoling ba jong pi kin pi long ka ta ka lenti kin ba ki wei kin wa di oble la kin shem oble la kin phai shop le ling ba ka im ke jong pi te to 3 minute ya ka im chu na ka bible ko pol om ba to tip ka ni ko ba ka jing 3 system ke jong pi kam julong len e khmat ke jong la pi 3 ka ba he na ka ba le pi 3 ka ba kum no ka kam nam ta ka burang ko jong ple nam ta ka kam ko jong ple kam julong len e dei ka long ka success khmat jong ple ka long ka ba sei so ken khmat jong ple la pi 3 ya ka na do ka do na ka man sem ko jong khat jong pi ba pi 3 da ka jing man kalam ba sei so te ko ki para bi na ka ban kli ha ni ka pom ta ke ji em ko jong pi what is your love kum no what is your life ke kum no pi so to shpang ka ji em ko jong pi kum no pi em kum no pi pulo ya jong ka pol jong pi kum no pi pulo ya la ka shang ba sa ka jong pi ha ni ka sla par te ka do pi dang dar ha ka ni sla par te kum no pi pulo kum ki khon kristan dan ka ban kli ya la de dan ka ban yet ya la de dan ka ban itu ya la de ba pi de ki phim de ki jong ka ni ka par te ong u ji su pi dan ha ka percaya ni film dei jong ka percaya pidei ki jong ka pene film ki nong rakit film ki tin sim ki jong Jesus Christ film ki ambassador ki jong u ko ki para bi jong hato film ne am kita ki nong ki tin ki jong sim fikit em ya ka tin ki jong u ya ka gospel ka jong sheki wei par banya sam sheki wei par banya tu ya ka gospel joka jing suk ya ka gospel joka jing kerman ya ka gospel joka jing pun em sheki wei par hato film ne ko ki para bi jong ngan ong pi what I baka gm ke jong pi kan chu lab me ka chu kot tang ki jong kan ka perthai ngan ong pi ko ki para bi pun kaladur no eldi ko pol ong what pun srem mi ren kan eldi baka ni ko play pun kaladur no haba pi pun kaladur eldi haba pi change ka direction jong ka jiat lenti ke jong pi ha ta ka fin sai igen ka mon ke jong play ka la ba bha ka ba pen smo bha ba ka ba jana ki pun ki brio ha ki wan je sen ki sko we ka la ka ba boring man shakri o play ting boleh Bible lu mla ting wan je sen lu ha je sen ting lap som thia ting ha je sen ya tu khana lor ni balai nama ki wan na kata jimat ka ba boring ki perkhat ba da ba boring ya tu khana boring dry boring kumta dengan ong ipi anda pila change ka mind ke jong pi pila change ka rukom perkhat ke chumi pila change ya ka direction ke ya ka jingi I ke jong pi ya ka rukom perkhat ke jong pi pila change tu handa pin sa I gen pin sa I shisha mon ke jong lai na kam da jong pi re ka ba bha ka ba pen smo bha bat ka ba janai ni kam dei ka ba boring kam dei ka ba duna kam dei ka ba mulu mala ka dei ka ba janai ni ka ba jana tau bat ka dei ka ba pen smo bha de nak ta da ko ki pala bi cha na nong ipi yet yala de bat kelli yala de what is your life itu kam kelli ke ji em ke jong pi no to tip u lei ong ya le ka ba pi kwa ane to tip tang ka ni ka wei ba ha ka akher ka si lei se bi sha ya ka wei ba ka wei kina ma jing khen I wei chipang ya la ka jong ji em ko jong ko pra bi chunga ani ka khu bor ha ka
free ga mentang nam ta jong pi we pi ngange skam makani ga tin jong le kanora ke jing ku ye ke jim ku jong pi kanora jing kala kanora chue ke jing che jing pi song thu jing pi shy ke jim ju ba kum no pi dan kam ba pin im ha ke jim ku jong pi kum no pi dan kam nya kham ta me kom ki khon sam la na ko na wan nam lap nge da ke jong ka ni ka porte na ai ka por ka jong pi pulut ka por ka jong pi ha ka bible study wan pule bible pulut ka por ka ban dwai pulut ka por ka ban shio ban shash ko jing kai ke tin jong le pulut ka por ka ban ai ya ka jing mane ba ka worship ya uple ha ka jing ku jong pi pulut ka por ba fin trai ka kam ya ka link ha jo na ka link ha ka ba ya nong trai ka nam ta kin dia play khat ya pi don kam ya pi ba fin trai ka kam ka jong ha ka link ha ka jong na kam lagi men sem ku jong play ne on ku ya ka jing ku jong pi nya pha cho le ka jing hallelujah ko toa jing Jesus e cho so ban ai ngo em ko pa ka ni ko pon ta ba mi ai ka ni ka tin ki chong ko ka ba kran ina ko ta chim ki chong i ko ta bi ba kum no ngi dan ka ban yai ai ba ka jim ka ji ko ta me ong ko ta to le ka man to shat ka man to le ka ba kwa ka do no to yai ka ba ka khmat ka i le ki ki bo ro han dai tang ka we ni dan ka ban tip ba ngi dingin ba ma me sa bishal ya ka jing em ko jing ha ka akhir si ka we ba we ka jing le ka ji ina ai jing ko try bi ta an dwai nam ni ki khol sam la an dwai nam ni ki pa na ki man be chong ko ta man ko khui ki ko ta bi ta ba ki dan ka ban tip ko ta bi ta ke ai ke jing em ke joki kum no ki em ha ka ni ka slap ta but ke ai ke jing thumu jong ke ji em ke joki om dai ke jing thumu ta ma chiyo ka spa ka pho ban em ban bit ban bia ka ni ka persen de ke jing thumu ko jungi ka dai ken bangin yo ban shong ban kan junam bat me ta lai ko khui ki ko ta bi ai ling ba jong ni ka ten ke jong ko ta bi ka no lai jing ko khu ban ran jing ka lai ji mu ji ba ma ki ko ta kin yo yang ka jing ba thumai ko ta kina man change ko ta bi ka no lai jing ka lang ta ba khan ta le kin yo ban so thu ko ta ba me lo blai ba ta bi sha ya ke ji em ko jong ba kham tam able kila ba so thu ko ba bi aba kila kala kila phai kila change ka ji mu ji khan ke jong ki ta ke sa so thu ko ba ka man jong ke ba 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 pul so ba ka ba jana na ta ji kur ko me ko ba ya ke ni ko por ko ta plus ma me ko ta bi ya ke ni ki man sem ki man pa bi cho ta I think about ta ma ka Jesus na blai nya ban kur ko nam ta jong pi we ki man pa bi cho tolong ka ru kom nam ta kita ki we ba ki i ya ke ji em bi cho blai i ji pi ba amen